jingpule na kitab Deuteronomy kalanong kabalay puway kadakot iway hadu pra. Tiu Moses ulagren sa kini ktien shushu hakipat Israel baro. Ulaong haki ngaladap shispa arpos nem kerta menta kasni ngamdon shu kabor kasor banlek banwan. Utray ulaong hanga pin yo le shashiliang ka Jordan. Utray Blei jumpi yelam daladihi yepi shashiliang penjot yakini kijat benriu kibadon hashwa jompi ba pindu beno yaki bad Joshua yelam yepi shashiliang kumba utray ulakren. Utray unsale yaki kumba ulale ya usai hon bad uok kisim amor bad ya kari jongki menba ula penjot yaki. Utray ID yaki hapi bad pidei banle yaki katkum ki hukum baro kiba ngala a yapi. Tolong ki baklain bad ki baslurken wat shepting ne wat smoke how aa yaki napadei utray Blei jumpi uba yalam yapi i no ne lendet yapi. Tiu Moses ula phawan ya Joshua bad ula kren hau hakman ki Israel baro. Tolong uba klain bad uba shlur pidei ban lek bad une upat shakata kari kabau try alokular ban ai hakikpat men jongki mapi pidei ban penyo yaka haki utray hi yalam yepi don drinkat bad pi ino lemne lendet yepi wat shepting wat smosir aa ktien jong utray kasam na kitab Deuteronomy kalanong kabalay poad kadakot lai hadu saw hinyo hadu khandai bat khadan nabangan penbena ya kerteng utray do yalab ya jingkrau Blei jongi mau umaus yang jintrei jong u kabajanai kirukom le jong u jingle hok suda une Blei jing shisha ubam jule shiliang ulong ubahong ban ubaben hadakin mau ya kisngi men barim hada perkhan ya kitu kisnem jong ki jog balalen hakili yalaukpat men yathu yapi ya kitemen kisan batkin pensha yapi men ba uba halor tam ula aya ki jait benriu la ka benta men ba ula ben yaklat ya ki khun benriu ula bu la ki pot ya ki pait benriu kadkum ka jingbon ki khun Blei Henry ka benta jong utray dei upa jong u Jacob ken kanong bateng balamang kumta utray hi ula yalam yu bat omdan Blei nongway ka gospel kadkum Matthew bukhut lanong ka bakhat pra kadkhod iway hadu san shipho bat khat ar hadu khat saw hagata kapor kisanran kilawan sha jisu kila keli ei ubakrau tam hagahima bneng jisu ulakhot ya wei ukhenna bat ula penyeng ya hakmat chongki udaong to ken mau ya kane lemda phikella long kum ki khenna ren phin yo rung hagahima bneng ubakrau tam hagahima bneng udong uta uba penret yalade kum une ukhenna jar ubapriang smobha ya kum une ukhenna ha ka kerteng jonga updyang yanga pen ban iben ya wei na kine ki baren kumno phi perkhat chiphang kane wei ubriu udon shispa tali kilang rod bat ka wei na ki kaja hato i no ya ki khandai halum ban netwat ya ka bala sakma lada ulab ya ka ngaong hapi kham smoke men ya kane ka wei ban ya ki khandai ki bam shem sakma hagaju karukom ukpa jumpi ubahabneng kwa bawat iwei na kine ki baret in jotno ka gospel jong utray